Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kabut ya kedub bat ya ich samla bat ki robot bun ki ban yang ngi no para briu ka jing start jong ka science hakini kisngi kala penmi ya kabut ban ya kren ne ya le samla dah ki robot bat kate ka jing start kadai kebala tip kum ka AL technology bat kita ki robot ki laklud ban ya kren ich ne wat ban ya kren sapang ka jing kuat tengah jong usenrang ne ka kenteru ki start wat bni kila persang ban wat bni halor ka jing trekam jong kita ki robot kebala tip kum ka replika kebadai ka jakaya chat samla bat nangta ki don pat saki robot ki bala ban pendon kam marmet hak baya kren ya kedup ya thie bat ki babun ki jingdon kam jong u ne kabriu henre hak awai pat kaliang ka don ka jing siok hie da ki babun ki riu syampang bakane ka jing hikai kala ban penya jingaino hapdeng ubriu bat kabriu hak jingnya dei samla bat haki babun ki jingnya dei hak syong khashong man namar bakin kham sko tenat ban ya kren ya khana bat ya phliu jing i bat ki robot ban ya ka bakin penlut por para briu